Hasiwa ba pinpet yakni ka video menta. Sengapa pet shwa ya ka video ka badai shapang ka rukom khansang juki khun khasi khara ya ka bangala bo ya ka link apa ka description. Te menta tungin pai link kat shapang ka ne ka kam shongsang la ne ka ta ka shongsang. Haba pa shaka kam shongkha shongman jongi ki khasi. Kadon na ka boram ka akwar ka banadu ki longshwa manchwa jongi. Ki balong ki maintenance department kila dep sandur ya kata haka akwar tibriu tiblai haka kam shongkha shongman. Bat kim jule rumah rutir ashwa ba usamla ne ka samla briu ki bladap la ka bor la ka terpeng bat shimno ban mi no ela ka jong ka yeng. Bat laong nadu ka por basdang ban pha kli samla ya ka no ka briu nagaliang ushinrang uhab ban da kli purthau bha ya kata ka kanthai ka ba u ishan khaman. Uhab banda keli pertau nadu kakur kajaj nadu kakur ukpa jongka kentai namario badang dei si parakha nagaju kathmai berkakur jong ukpa yo ba andalai shongkha shongman kan salong ka shongsang bat banlaj nakakam shongsang uhab banda keli binia nakikmi kikpa la kata kabriu ka ba u iman ishan khmat kadang long ni em ban yo poi kha bat u namar la da shu poi kha buri bat kanu kabriu ka bampat dei bakha kabama kadon ka shongsang. Kumta syuaban pidiang lana syuaban keli ya kanu ka briu lana ban pidiang ya unu briu dan kam banda keli syuana kikmi kikpa la uto briu la kato ka briu kadang ya dai ni em bani syongkha bani poi kha poi man hale se yo kadang don kata ka jingya dai bahaying hasam nang nur nanu nakakur nakaying kasam namar ngimla bandep ya ka jingya long ka jongi kum ki khasi ngibon uthmai jongkat kur ka jain. Kumta ka jingkeli hakane ka por kami ka ai kata ka shongsang lane ka ai kane ka kam shongsang kat kum ka buram ka akwar khasi ki jongi kane ka kam shongsang kadai kata ka jingi shongkha shongman berkino kino ki briu ki badang don jingi dai shikur ki badang ya jan haka jingi kam kur lane ya te kur lane ki badang dai ka thmai bajan jongka kam ying kam sam kata ka bamur kino ki bompat dai bakha lane ki badang ya kam try troi haka kam kur kam yeng kam sem bat ladang shongkha bat kita kata ka jingi shongkha ka dei ka shongsang bat nakaliang ka yeng ka samru kin omsuk setia ya kata ka jingi shongkha jongki bat laong ru ka don ka bainong lane kata ka bainong ya ki briu ki ba shongsang la ka long ya ka kanthai na ushinrang haba phai shi ka bainong jongka ne ka kam shongsang don arjat ka bainong shongsang ya ubriu lane ya kabriu ka ba shongsang ka bainong ka baningkong e kalong lada kano kabriu ne ubriu ka ba ye shongkha shongman bat ubampat dei bakha ban ye poi khai poi man bat lada kata ka jinge shongkha kampau lane ki yalen ki ri baro arngun ki ye shongkha baro arngut khlem da pau ka dak ka badon shabar lane khlem da yathu aying sam bat hakum kata ka por laong ka don ka dak wat haki bor maryang ban maham ye kata ka jing shongsang jongki lada kim ya plai kata ka kamsang ka bakile hakmat ka ying kasam khmat ki kur ki jai ka baning kong e kalong hakidak jong ka maryang phila ban yo i lengba ka leili uperthat kan thaba wat ka ying kasam ne hakato ka briu ne ubriu ba shongsang bat ka jing thaba ka leili kalong kum kata ka dak jong ka jing maham baki deban plai ka pop ka bakilale hakane ka kam shongsang balada jam bagi tai kinong ye shongsang kim shimla plawat hadin balapau kadak ka jing maham bunsin kimat par ye ka jingyam daga jing sha pom ha uperthan kane kala ja bunsin bha ha ka ja ban riu jongi le sengam thau ye ka ying jongno la bandai ha ka ying jonga jongphi bat ha ki we par ki benta bat ha ba sha ban pom perthat kalong kum ba phya ye ka dingthli bat ka jingyap kita kinong shongsang kan saja long hangta naka ba sha thang ha ka ding jong uperthat jong ublai bat ya kane omdai tang hangi ki khasi ke bangai ya kata henrei wat ha ka tin ublai ru kala maham persha ya kane ka kam shongsang baka dai hi ka pop ka ba ublai snobha ikan mau ya ka sim herodiaru ka bala shongsang ha ka tin ublai ka yathu bat ublai lang ba yones ulam maham persha ya ka tang ba ka jing shongsang jongka kam dai ka bakalen kari Henry kadai kepada pau perthai bakala klem lani kala shongsang sakawai par ka bainong jong ka jing shongsang kalong hadin makila depla ya kata ka kamsang kampap bakila le kamdon shu kata ka jing thaba ka leili bar ka jing pom jong uperthan Henry ka basa par ka bainong ya kinong shongsang kalong
hab ban tant no na ka ying ka sam la ne na ka kur ka jan bat hab ban ai khaudu yaki kum balak hindu da ka kur barok kawai bat bom don jinge dai ai shu balada ka no ka ying ka badon yi ka ba shong sang lada ka to ka ying kam tre ban kan tat ne be ying no yaki to kinang shong sang ka kur ka jaj ne ka po ying po sam ka kan tat kur no pat ya ka to ka ying ka badon yaki kun shong sang bat khnang bakin tat lut no sundon war na ka jinge dai kur jongi kini artli kide ki bainong jong ka shong sang bat kan ma wat ka tien jong ublai ru kala maham ba om dan jaka kamar ubriu ne ublai ya kane ka kam sang kampam namar la nyau ya ka ba kadai ka pam hakmat ubriu kham tam hakmat jong ublai Henry ka basnusi menta ka banang ya kisngi ka kam shong kha shong man kala sniu hadu kata i kumba kam dan shu ka ran karam wat men sngi hamadan madia bat banya keren lele ya kata ka jingya kali perthau iwai ngangai bahakine kisngi kanam dan setia kum kata Henry don tangkat to kat nengut pat ki bale lani ke barang bot renti bat kita ru la ban ang tang ki baladei bat ki balabiang la ka bor la ka terpeng ban kre la ka ying kesam kumta dei hangne ka jat ban riu ka her doar namar ka no ka jat ban riu hakar perthai ka baka akor long riu man riu haka kam shong kha shong man ka long lingkar kata ka jat ban riu ka labu lepai ka jingjan hakisngi ke ban sawan kumta perlok lengbaga ni ka video nga kentu bangi dei banda yit binia ban keli perthau bha shwa ban poi kha poi man nang ban laj na ka sang kama wala kala dei ka por Henry don kam ban keli na yeng na sem om ban syutur rumah mata madai wat sngau ba uperthat jong ublai usngap jar hakini kisngi kan poi ka por ba ublai un sakren kan long ka jing itrem kumta lengbaga ni ka video ka long jingon ra lengkon bangi dei banda le ike baro hakata ka akor ka buram bat parlong na pidang sungo baharu ike jing ai jingmot ki jangpi kini kilong tang ki jingun ra ki balengkot banya keren sipangane ka kam ngangai ka video inam la ban penkot namarkan bam kumba ar nilai kenta namar ka de ka kam ka bajrong muddur in keren tang kumba shikenta ar kenta ka kam shong kha shong man ka de ka bajrong ga kerta dan ka bi shong de ki posnam dan ka bi shong nyau pra posnam ru kumta tertel hadu kisingi jong ka jingyap kumta ban syukran hai video balengkat kamlong ka besuk ban tiblet nei ini ide teng imat lani ipang khamat ibang awanra bangi dei banda keli perthau ban bot renti ya ka akor ka buram jong ka yeng gesam ka jai ban riu kumju ku blai shibon